se don nap deng jong pi ki bom pat jui ya ka rukom shoh bat pynkhuid ba ngi ki eastern west chane bat le se don ro nap deng jong pi ki bom pat jui ya ki we pat ki jaka ya ka rukom shoh bat pynkhuid ba ngindap da ki jinglingo bat yabit na ba ka don ke jing ya pher don ki benta ki bangi ila bat suk ban bot bat don pat de ki bangi e jenjar ini apa bat kami ya kane ke video ya ka rukom shoh bat pynkhuid ba Oh, Pak, sebentar.